Ki nong song snong ka tengar ribhoi distreng kila penpau ki jing sngo kemen ka bakrau ha ka ba hadin da ki post nam kin yo no ya ka surok ka ba paka lane ka surok rong ka ba ha ka arpho tarik no pra ar hajar arpho ar UMLE ka jirang constituency ba sustenance satun ulali banbu yumau nongrim na ka benta ban snai ka te ka surong ha ka jingi don lang u additional executive engineer PWD road patharkhma uba ai khongklan u reverence father Michael Sun parish priest ka kadhor parish kinong yelam snong bat ki pai ba nong song snong katei ka surok ka doni ka jingjalan ka ba r kilometer san phau san meter ka ba sedang nadu ka surok ba MMR road hadu ka ba kut jong katei ka snong tengar ka bala penmang tengka hakador lai klor sap huwei lak tengka ka ba ya ka jingtrei on sedang no nadu ubnai kala lengkot usnam ubanwan ar hajar ar pholai Katkum kinong yelam snong bat kilong kami katei ka snong habakran skilat pathai khubor kila yathu habayadei bakatei ka surong nadu mensua kila jukarpat bat pensngo pensngam nakapor sakapor hakinong mi khmat kiba mensua ban snapan bha lani ban aino daka surok rong henrei khlamdon bapatio satia Henry menta hagani ka kenti ka jingthrang bar ka jing angnut ka jongki kalawan urlong bat kan wengno ikijing e ki bakila jumat baro shikata lengba ka te ka surok khando Katkum UMLE habakran skilat pathai khubor hadin baladep banpli yumau nongrim jong ka te ka surong ulaya thu banadu menswahi ula persang banyakran bat kibor ki bahalor ka sarkar jilla ban penyo no iki surok bapaka haki babun teli kisnong haka constituency ki bampat yo iki surok ki bapaka Henry nakadaw jong ka jingwan lingshop no ka klam covid khat khandai ka ba ars nam kanthi ka bala khanglat ban pun urlong ni ka jingthrang bat ka jing angnut ki pai ba Shushu laya thuru bamenta kisnong haka constituency ki balayo iki surok bapaka lani ki surok rong kalakot shadu shakai nyo pho person kaba ki jing pentrei ki dangya shakhman bat donru ki balala ban pendem kum ka surok na umdu shadu shajirang bat ki we di ki surok ki barung lingbash kisnong ki thau snudap dari jing keben hi namar manta baro sikata ila persang hi kumba ong mane kata kumba barendom ban ya le malaki sans nem Henry ngim kam urlong de ya kata tat hadu menta kasni idap sisa da kajing kemen ba ibadang sotun ila wan pli kumne manong rim kermen bet ba in sayo ya kasurok idap da kajing kemen kani snong menta kasni kum kilong kami ke kajing e ka ba phisham nadu monswa lengbau ni surok kajing e hi hangi ko snong ngisem ba kajing e kalong ba dangi tre ga e ru gitu ki jingthung ki jingtep jungi ngin hap ki taw briu sadu suruk he tikat no ka jingjan jar te garoi ka par kam don ngimla namar ba hap ki taw briu takadaw ka suruk hi ka badon kam e te kermen ba nane sakmat ne yo suruk ka snor kan khamsai ki jingthung ki jingtep ngla kam aram ngla kam sup namar la lai ka suruk tabar sikta ni angnot bagi la syai ni dan kerpat yakini ki MLA ki balale Henry nimyo ya kata jingerap Henry hakani ka kenti ka mentapa da ka ba ibadang satu ni ngikut ni de MLA jungi da dan kata ka mesin ka pesukya bat penyo ini to surok bat ngirap da ka jusukman abang yo itu ka jingmat jungi kina sosnong kumbala apusan ne like pusna puru ki jingi ka bang kendu hakapor bangi hakapor lior ka bakhantam abang idang pedang kapang sitom membuat iki kali menonrai kali siapa senang yungla menonra nama batu surok kamlai tinggi perse bagi hamba deki breu betul poisa surok bakamba kali senang hina do hipor ki bangsa ki pajba ki judawai de surok wan kawe collection sakwe collection pajba ki angnut de hibde surok tena kalian jongaro do por kan mau senam arja kapra por bungiwan badkarpar ki pajba tinggal ayo ban pensngowi ki ba unusurok di badon kam na kementa ki pajba jangan ada snong hibrok we but hadien ba ngajop election senam arjar khatra nadu tu senam hingla ayo ban keren ya ka building department iki ban penkre hagbede bat ki survey hagbede bat ki plan ki estimate baro bangin pak sika sarkar Sika building department nak benta bikin yo ban snai nu surok tinggal yo ban budin ban ekran badu honorable chief minister
Mani keren bari Firly Minister in charge bari Deputy Chief Minister akaba nakaliang jukiru kilabu hagajing kermen pokraw akaba nakaliang jongan tu gidi kual la don gajing sokmen andai nakadau jongga klam covid la don no ga jing tuko liat hakarupam trekam akaba arsnem la yu hapan syong kemyo ban ki banyat banyeng dengan sokmen ba kene kesengi akaba nakaliang ka sarkar kala sengap ike gajing kerpat kaba mengingi kerpat ke sukari gajing angnut ke jong kipai ba jo gede kesenong umtengan de kalong ke ba sokmen hakaba nglayo ban manbu yu mau nungring bat nakalian jonga hikum emily ngakerpat iki contractors bat ngakerpat ika Railway Department ya SDO ya ki overseer JE baro bakin simkia nang bakin la ban pendep no ploy de bang surok hakabe de bat ka consensus jongi ngan su batai pi kendet dangi pai kata gajing kli ke ba pibu Bede bako konsumsi ke jongi ke konsumsi ke pelayar bah tu kata kata ke konsumsi ke jongi ke badan hadu aspa tam teli kisno ting sopan ai ke buram e ke jiro e ka sarkar NPP ke belam e ka MDA government akaba lingba ke jing simkhia ke jong honorable chief minister lingba ke jing simkhia ke jong deputy chief minister hak bede bat ka Firly works akaba lala ban penolong ki bupon ba ki projects ki surok ki papel ki bangayo ban connect ki snong ki thau baro badang bun ki ki jakaro ki ba mengingi hab ban pek kerpang na kementar jutiru namar ba hadu mentar ki dangdon ki bun kli ki snong ki ba ngi kepala ban penolong bide surok ending dokumen namar ba ka average si ba 65 70% ke ba ki ba hak konsensi ki jungi bun ki layo yu surok ba la penmentoy na kementar juki